Amen. Terima kasih berjam dengan Port Try. So komen me pia jing tak ti na mata jonga wangawan jini. Tingin aja ti biang sasisian pad. Kata kam di mata jonga kata ka di mata jong pi. Iwe baru ba pi wan. Saya kata jeseng. Tiang ini alam ka jing tak ti ka berjam ru hakan ka por ki dan ki parlok ba iet bo ki bajupet ya ka potnet. Melaka por ka por ki jupet live mementang iyo ban ai live ling ba ka YouTube bat ling ba ka Facebook. Tah ni ka por ngin iyo kan ban ngin priang sobhar ya ki tingin ai jing tak ti berjam kin mata jong ki ru hakan ka por. So kuman hakan ka por ma ban iyo ban dan apa deng jong pi bat kumjur pi baro ki bapet hakan ka por. Agak pinsyak skor pin ai ka por ka jong pi ban sengap ka tin ka jong bleng kan long jing kerku ya pi. But soba pila ban share lam begitu kileng kenang beki wer kinyo ban mat jengker kuling bakan ke jing hikai ban hikai mentang singi. But ke jing hikai bang kwa ban hikai ha ka por ha pedeng jong pi. Aget kini ke jing hikai kan long very controversial lani ngala ban ong. Bababun ki beri kin thot ya kani ke jing hikai bangan hikai. Babun ki sakri jong ubleru kin menjur ya kata ke bangangan hikai. Moh te ngaget ngada pi menjur ru kamlile ngaru nganu persya ya pi. Kadai yengi banwat benia, kadai yengi banwat jeliu, kadai yengi bania. Penan kami kecing start, penan kami ya kata kabor perkat bau beliau lah ayengi. Bat ngehaban ya cakmat habai day berkejinget, bangim cudai sa ban culong, bacuang bawa la ong kumta ke bemut keladai ha kata ngerukam. Bat ngam ong ru ike bangang ngong, bawa bapa kadai tang manga babaro ki bakla ngam ong ya kata. Hadai ki bangi hikai kadai bet katkum kaktian jong blai. Bama piru yet benia naladi, mo daladi persang ban yet benia. Namar kadai ke kamram jingi iwe piwe bangi ngin yet benia akaktian ke jong trai. Kamdai basuang tang namar belayos ngau ngan suko ngono alani ngan sule ano kamdai kamta. Hadai habang ayos ngau sakabenta ka baarpat kadai bangangan yet benia adalah dia bat hadin brande benia yet benia akaktian ke jong blai. Dei hang tapat bangadai pat saba kadai ke kamram jonga ban ko ngo pat akaktian ke jong trai. Dei magata nga amen simi pi wipi baro pi ki bapet dama baro badan hang ni mo nganget kan keta bhai ke jinget ke jong pi. Kejing hikai mentasi ban hikai kadai sepang umen sim bakhuat ni ke revival. Umen sim bakhuat ni daktian kasih kong revival. Umen sim bakhuat ni ke revival. Daktian nangway kong revival. Daktian kasih pat kong ke revival. Mah namar bakan dikakentian revival lani baktian hakaktian jongi sini hingi ong ke revival. Dengan dikakentian revival layo na Mara kaktian kasih kamdan kan kaktian revival. Takdaw la asyam ya ka na kaktian nong way na kata kaktian parang bingi juang bay kata ka revival. Jadi kata haus nam ar hajan rio bay sngow ya kan ka jing pensawa mana ki brio ki babon. Wat hakato ka por jong ka media kam padaklan bah kata hari wala kata ro kiladan ki media mangakan maho ti ki por kadang yad bah ka PCN nang ta kum ki channel kan mau jupen i mencuama kri khasi channel e to. Jangan kan mau bang pen i hakato por jong senam ar jahan rio badan kata jingki hakato por la ong ba yo revival. Dia lapor la spread bhai kan ka kentian revival ngakan mau to por ngadang song class 12. Bar haka school banga ngalet no kamdei ka school ka bayadei lang bar kaju baka jinget ke bayanget bar kata ka mau sepang kata revival. Dia habala keren sepang kata revival akan mau por bayang assembly. Hakata belayang assembly bagi kena baro kisdang man kertat kisdang ban keren haki terlihat kisdang ban ong bangayo iu jisu kila syuyam kila syukertat kila syuliniar ram to akan mau sah tu ngakayang bau perlok bangakeling ong jayu kam ni ong kei kini belum ni tu perlok jonga par uang kari bible me kan ni ong revival yuli kata tu perlok olah batai me revival kadi kecung wan ju mensim bukut la trei tu mensim bukut kamta sashi pau mensim bukut yuta telah batai isu tu mensim bukut perbayang assembly am ngasupet be kibrio kila syukulan ma ki para kelas ki bayang assembly lang tu kila syukulan ti kiwi kila syupur be mo kading ka kalam sange ngasu ibet iwe adin iwe la syukulan pergang ngasupet bi kemtu ngapet chani ngapet i gitu ngam nang su belai bat kajing siro kladan kajing kiuro kladan hapo ka donor ka jangapat ngam sunang su benle kemdo barang bangan sim bangan nganle kemdo atau kapor ngam nang te kum bawa pingilet ha kata ka school bam ki bam pajio i jing hikai kum kata ngam ka ban sim kerteng jaga school te hadin jaga tapat ki kira ingi sakawai ka hall pat ki kena te klam dan kelas kumbangi te la bas bas ong try pak kum kata revival ban like kelas klam dan kelas yu ha kata sigi baro sisngi
Namar balik kena baru ajar marsiteng juga kelas ong la yo di Bible. Tebaru ngi kelas syukertat la syubu be ka hall. Te kum tai principal juga school pat iong ba ia kran berway no perlok juga. Yang menu bala try ban solve le kan problem. Te ki tai perlok juga yang stangki pastor nah. Ta phone ki pastor. Te kum ta la phone ni ta ki pastor. Bat ki pastor badan ki kena ki badan tak balang ke jongki. Bat kum ta ki lawan ki pastor ki la penduai kum ta te salat. Dia ngi kata ka revival bong hauja arajan du ngate babun apdeng jeng pi yo kata pi omat ro kata modern apdeng jeng pi pi song hani ka jakar pi ong ka kata revival kya hai ya ngintip tu ka dikai wat ko mangarok mun sha ngamtip kata revival te habala kali ki parlok nang ta la sedang ban yet sedang ban wat dan suki sedang ban sotho bat hakato ko poru laya yo ba ka jingruai ba ka itu jingruai kam to Atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible. Ngang tujurai kenal? Lahir wai. Ngaget hidup lagi snow hatu tujurai lele pindalit cekado no gajaka ram pindi snow baik tu kajingruai atrai payo Bible. Ngaget babon na pedeng jeng hidup pindairwai tujurai pindairwai sirham hadin atrai pari Bible. Dayam? Simut ladang ong mental ladang khot di kapris susit tim ban ruai yang ngai pini yang na cakap song kejang pin ruai sirham atrai par revival denam deh akan mau dan kui kejaka bangalet ban syakri wah si gitan nang kendong ka kham ba wa bagian pediang ya ketien ke jong blai namar ba ngomong atas nang kendong wasri no jaka hiru sisin hi blajur hi kan niam mam ka ba bana keren ketien ke jong blai takdan kui kejaka bangalet gemta ban syakri las dang ban keren di ketien jong blai keren ketien jong jing sisa ta kum ta kila sung tenat banwan te ngakan bah kata kapor baya ya ruai ki jing ruai ma bengiruai baju ruai mangi hang ni blak thau di pastor la thau di pastor fair la thau di pastor bantai ki jing ruai blak thau di sofi kum ta ya ruai ti ki jing ruai ti kita pat ba badan ta kim nang ki suang bi kum tu te itai nang ilam juruai ngai sai ni ong ngai sai ong ruai ta ki jing ruai banang rod baro itai la perkat jing ruai yun oh kata atrai pari Bible te ma ilar ruai la tam atrai pari ngai yo kita ki pat ba baro ki badan ta ka yeng bat badan sabar ni ki su atrai pari Bible kila doi siram ngai oi tenat ba ong dia iki kensan ka change ka jinglong jongki ka kala na kata ki basuang kumni busupet bikum tu sa sipang pat kila siri kila kimo kila ipen kata ka jinglong men sie maki kensan lang basuwan bi switch te mo ta kata ka jinglong ka balong kumni sa sipang pat lalong try pari bai bala tengah ade ka kala kensan kata mo habasan ruai gani ka jingruai tengah ngapat ka sedang padong kata ka revival asdang ban yet benia hakini kisnam mo san snam ru snam ngasdang ban pet iki brio abang ayu bikiwan sekejing syakri ki kertat mo kiyo mo ketu kejing kertat ketu de ki sidong kai revival mo abakawan ketu kejing kertat haki mo kiyo itu kading kejong mensim jong boleh biki syakri jong boleh ki ruai ti ruai mo ki kertat kelen yar ngi ong yo ayu ketu yo revival denam dena kemot haki de ki jaka ngi ju badan kejing ki jong mensim mo khoi ila penya sno lang bagata kerteng kai revival handai haba ngawat pat ya kaktien ke jong boleh bah bang apuat benia sepang kata ka revival ka jengmut ke jongka kumdu kata ka kerteng kawan ban urlong lani ka kumdu kata kerteng kawan ban long revival ngasdang ban yet benia ban wat bat habang asyam iki ngong pleng haban hikai ya kan di ka topik haka moh ka higi banget khamtam bakin tip hapdeng ke kata ka revival bat ke uta okay bertau mensim khot tarang la ai kan di ka topik mensim khot ni ka revival amar haka jinglong jungi kum ki banget jam ladang ka jing trei jung mensim khoj yong be kata ka dege revival wat bat magiru la ni maphiru ma pi pin sngo be kata ka jing em pin ong be try ngadan kami ke revival ke jong ngidan kami kata te hari ni phai ni ka por ni pet nak tien jong blei ke kata ka revival ko ba ang pi mene ka ni kentien revival wa ka revival ka di bala sim da ka tien dang wei ko kata ka revival bingi ong khasi pat revival Tina mar bakamdan ke original translation, kamdan kata ka original interpretation lain yang ngalak kata ka jingpen kelaktian ke badai. Makamdan dia kata kentien ke jingpen kelaktian ke badai. Takra la susim bet no okay bet kadai kum ka kentien kum balawan hi revival la supen pair no tang do spelling. Ba haka jaka jong uv ya no the way dau bi. Handre ya ka jingmut pat ka sa kum ju hi. Ya. Handre haka jingmut cepar khat jongi kibriu pat ngingi perkhat da kumwe. Handre ka jingmut ngimtep hari ke bengi yo ya kata pat ngi ong baka de ke revival hari ni phai ne ko por ni pe ne ka tin jong bling ni phai swang ni pe na Isaiah le nong ka basan pinyo ko khat bakhat san
Isaiah san penyo ko dekat ke bakat san. Isaiah san penyo dekat bakat san. Ngakwa ba penya pet lang daga Bible pareng pi ki badan hayeng ru pila ban pliet daga Bible pareng ki badan hagani ka jaka la pimdan Bible pareng pila ban pet hang ti halor la pen I ya ketika verse ma Isaiah san penyo ko dekat ke bakat san. Ngan puli hagani ka por daga ketian kasih shwa ka ongom ni ka ketian ke jong blai. Nabakum ni uang utrai, nabakum ni uang uta ubah kli, bad bahajrong tam, ubah syong dap ya ka bam jukut, ubah ka kerteng jong ubahoj. Ngasyong ha ka jaka ka bahajrong, bad ka bahoj, bad ka mensim ru ka basngosi bad ka basngoret, ban pen emru ya ka mensim jong ki basngoret, ban pen emru ya ka dokno jong ki basosi. Hang ni ngisam gidan kita ka kentien penem. Kawan ka kentien yo penem. Hari ini pulih pada ke Bible pareng bat kawan kawai ke kentien ko hang te kan pulih dak kentien pareng ko for thus said the high and the lofty one that inhabited eternity whose name is holy. I dwell in the high and the holy place with him also that is of a contrite and a humble spirit, to revive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite ones. Peni kawan ka kentien revive. Kentien ni kawan? Revive. Ba ka klam ong hani ka kentien ka boong mensim bakot. Lani ba uble uang ngan the no yu mensim bakot haki hadi uang ka kentien yu revive. Te kani ka kentien revive ka testament ka barem pinlap sibon ba wara ka por Nehemia ru lakran ya kani ka kentien revive wara ka por jong David ru lakran ni ka kentien revive lani ban penke. Terladang isim ya kate daga kentien kasih. Mo ada ngipen kelai ke ketin kasih. Kom ya ke revival ngi ong ke revival. Te kemju ketika revive ringi ong kom do revive. Denam dei na. Angit pisu tu ke bangong. Ya ke kentin revival ngipen kelai kom do revival. Te ketika kentin ka Bible pareng ke boto revive ru ngi dipen kelai kom do revive. Te ong kom do kan kasih revive. Ke kita revive. Ke kita jengmut jo ke revive. Ngimyo ay ka jengmut ka basisya dena. Tede na berkata bang namar ba bamdani ka kentien ka banpen kala ya ka jengmut jong ka hiru am barok ka way la kalalot. Takraw ngidan kam ba bandan ka jing start makum kibri babon ba aki badan hang ni hapo ka jala jong iki ang dadan kam than e ka jing start kabiang melilay. Ari ang pi ka dan kam sisya ka jing start. Ni aingo yu blay namanta o Shakri jong blay o Thomas Jones mo o balapan kala nakakatien pareng siya kakatien kasi ka Bible. Aingo sisya nanta jong. Oh, namar bapli uday upareng. Mau katno unla hari kar ke baula dak buar bobli ay lapan kelah. Hari kidan pat kikintien ba uai ke jingmot jongka hi kelak-kelano dak kumbai. Te handrei pat habangi suthu pat di kakentien nongwai. Bahang ni la ong revive. Kakentien revive hang ni kadai ke ban pen KM biang sai sisien. Lani ban pen shat biang sai sisien. Lani ban ai bor biang sisien. Katkum ke dictionary mo ke Webster dictionary. Kata di dictionary ke barim tamdo. Baba ke babuan maki pendan kami kata ke dictionary kata ke Merriam Webster dictionary kata ke dictionary ke ai kum ni ya kata ke jingmut jong ke revival ngan puli so ada ke pareng ke ongkum ni revival or to revive lani ke revive so ke jingmut jong ke revive ke ongkum ni to return to consciousness or life to return to consciousness or life lani ada kasih boong revive ke jingmut jong ke te kat kum ke Isaiah san penyo dekat bakat san kata to revive the spirit of the humble dan ong dak ketien kasih ya kata bat ong ban pen pai pat ya kata ka jingtep brio lani ya ka jingem ban pen pai pat ya ka jingtep brio lani ya ka jingem te ka ketien revival pat ka revival kemut an act lani kata ka jingjia ka ban KM biang sesisien ya ka jingbut ceperkat jongi lan ban pen tip brio biang sesisien lani ban pen KM biang pat te kata ka de ka jingmut jongka revival mut kanu ka jingjia kapapen KM biang sa sisien lani kabawan ra ya kata ka jingtep brio te kata shit ong kadike ka revival ya te kata ka dikat kum ka dictionary ka bakabatay syapang ka jingmut jong ka revival te haring ini pet hani ka por ka way ka nuksa na ka testament ka baremhi ini pai ni ka por ini pet na Genesis lenong ka basausan Genesis lenong ka basausan Genesis lenong basau pusan. Katrai pinsengo boring ba. Namar bale ngaya ha karukom jong ka teaching. Ba.
hari ngangat pinya pet mat ngat pinya mesam tia wat kita bapet live ro wat ngan switch nak showay kadon ke jengker ku ke bakra ba up sa sipang kan saya dan hari mentah kan pen biang sya kanong rem hadin jo kata pan saya dan kom basiat suloi ka do nu jong pimtasi tu shilom cukuk ani pet jo ke po Isaiah so pusan ke khot ke ba ar pen riu hado ar pupra Isaiah so pusan ke khot ke ba ar pen riu hado ar pupra dengan pulia magarang dia kau omnik tin jong pleng bat kila yathu hagu kidaong u Joseph udang im bat usin syar halor kari Egypt brokawe bat ka dokno ju kala jelap no na ba shim la nget shu yaki bat kila yathu kana ho ya ka ktien baro u Joseph yaki ba ula ong haki bat haba ula yo yaki kali yaki ba u Joseph ula pha lam bankit yu anda komta kamensim u Jacob ukpa jongki kala nang shat pat hang ni kedan ke kintin ke baong ba uni Joseph ba hadin ula pha apat ya ka khubor lingba ki hinman jongki ba chman jo ngonong ban lit ya thu shalo pa u Jacob ba u dang im hang ni ha ka por ba yo sngo Jacob ha bor ba yo sngo ning kong do ya ka khubor bat ong ba u Joseph u dang im ka do no jo ning kong kalong jelap no ma ke kita kintin jelap ngine pe ing te ka khot ka ba ar pen riu peni ka khot ba ar pen riu Hakar khor ba ar pen riu ka kantin jelap ka ong fainted. Mo ka continue fainted and Jacob's heart fainted for he believed them not. Lani ka dono jong u Jacob kala jelap no namar shim lala suban nge jeki. Ke ka daw namar ningkong du di baki hi bela ira ka khubor sukpa ba u ulayap. Di hadian jo kata pat ke ka baja bab gini ki johi nakaju kesentur ke jong kipat kiwan ong pat pa. Upara jongi u Joseph udang em. Hang tahu yo snow jayu ka dono jong Jacob kawan kata ka jing jelap lani ka boong ka balong no wangan ngetnya na ngetnya ikini yo ki thok biang sa sisien mo kawan ka jing klumar khli halor ka jing mot perkhat jong no jong u Jacob hari ka ktien jong blai ka ong pat haba ulai yo ya kita ke ba u Joseph upha apat lani ke baki klara ha kata ka kali haba masni kata ka ktien jong blai ka ong ba kumta ka mensim u Jacob ukpa jong ki kala nang shat pat Teka kantin syat hang tipe kawan ka kantin you and the spirit of their father revived. Kawan ka kantin you revive. Kapumur kawan kata ka jing KM biang pat sa sisien. Lani kata ka jing tip breu biang sa sisien hano ha u Jacob. Hanrei kamdei ba u Jacob hakadi ka por yo mensim bakho yo tat. Kumengingi ang te revival. Larang ipanan kami kata kaju ka kantin bangingi ipanan kam menta ka revival. Abang iyo ka jing the jong mensim bakho. Abang iyo ka jing tre jong mensim bakho. Ngi ang revival. Te ka bamut hakadi ka por u Joseph yo ukur tat masin kata kali. Ta. Ha? Lak you Joseph. Meh pet de mengang lak you. Jing pen slep meh ka tuj meh. Kajia kam ta tre yang tai. Kam ta ka kajia. Ya, habang ipuli hang teng yu bakata ka donor keju kasdang ban syat yang sa sisien. Kasdang ban KM yang sisien. Lani ngala banong kasdang ban wan yang sa kajing tebreu. Kabumut ye ke ba uang lani ke beki ong kini ki khon jong u Jacob. Kabumut u Jacob hak to po lasdang ban wan kata kajinget lani lasdang ban wan mansania. Kabumut kawan biang kata kajing KM yang sa sisien. Habang hang ni revive kabumut ba u Jacob ulayap ukramyap. Hari ulah suno liau ka donor ke jungu lani ngala banong lalong jelap no lani ngala banong bauta ka donor ke jungu sola shu ban nget teh don bor shu lani ulah sulong tip ngan syania ha kanu ka dor shu gini kikon hari boyo kali ngam tip ha kata kali don na yu hari mas ni kata kali yok tin jumble de deu ni shat sindan kita ka mesim sen ta gitiar balapha da u Joseph khon ju ha kata ka por kawan ka jingshat ha ka donor jong u Jacob berhabawan kata ka jingshat kata ka jat jingshat ong ka kentien yu revive. Lani revival. Yero ijwai. Katakan jadi ke jingbut jang kai revival. Kabumut kawan ke jing KM. Kawan biang kata kai kawan kata ka jing syat ha ka mensim ju. Lani kawan biang ka jing tebreu. Hamtam ki breu ki bajulet ding ba ka jing sya sumar. Habaki la sya sumar ki lapoi sya kata ka benta ki bam tebreu syu yaki. Te hadian jong kartukat ni por la dia hadian kartukat ni benai la ki wan pai biang sya ka jing tebreu. Yaki la ong beki dike la revive. Yero ijwai ya kata la ong ka dike ba revive. Te katu ke ki baro la ong ka dike ka revival. Katu ka jingja baro ang tu baja ka dike ka revival.
Hari hak jengit Kristan pat, hak jengit kumbangi kum kibangit hau Jesus Christ. Ya kan ni ke revival ngila perkhat no baka jing the jong mensim bakho dru kata ka deke ke revival. Takadaw bambuan ki jing ruai ngam persya itu jerai ngap bah ki wios go ngam persya ya ki baro mo hari ngasukwa banhikai kenang bangindem suthu baklah. Namar balai ngatip ka perthai social media menta ki babun ro ki start ki betebet pila ban sim tang siling khot bat hadian jong kata itu siling khot pipin sapriang keleng kata kram dayo pa di jingmut ka basisa tade namar kata ngakran ni ke kentian lada pipet ye kan isgau bha wat nom sim baklai ki bangakran hari ngasukwa ban pen i ke jing ye per ka de kata ka kentian revival bababun kristan la replace no la ni lo bujli no ya ka kerteng jong men sim khot jaka bingit ong try pha men sim khot yang try pha revival Mano bodi dari Bible Pak. Kijing doai bengi ong try, pak te try men sim ko di bengan ong te try pak men sim ko ngi pen mi pen bandakan tian yo, pak dari Bible. Tadi kata bengi doai kijing doai bam day yam, ngi doai kijing doai babakla. Tadi nomor kata la banwan kijing jari babakla ne. Habang apa ke kam apostol am habalai i kijing te jong men sim ko. Nadu ka lenong ka baar ter habala syam kijing te jong men sim ko. Ngam yo i yo weiru ba yo men sim pamantang tu cakap. Sapuli lah ada pilap sepenilam yang aro. Dan beliau mesti meman. Tahu enggak dalam dana? Amnut cun pergi tangga kli ru. Ya, Allah yang pergi kli. Dang wa dah jabi yang di jana sisa ni mengum tahu. Ya pindah pulih Bible am pinlap baik kata. Ba kamdan. Ba yo mesti meman manu. Perkat nak kita beliau baru bawa kelak pembuat kelam ong ba uweru la kertat. Bayok soit. Mendan. Uwero. Tengah kau dalam kampai ngi habang ipuli ketien jong blay, ngi haban yet, ngi haban pet, ngi haban sengoto, ngi haban ngalak banong, ngi haban ringdur deh. Dalong kabala alih am snaflem hi ladi hapo jabiang deh. Pipuli ketien jong blay am mudur. Aku tu kopor kisyong sis par pongwat. Kawan keding. Kumta ter molawan ke telit ding layu i bekeran ki telit betemai kumta ngi mudur hi dala dia teh habai persyang men mudur kat ke pila puli em pisdang ban wan ra dur ya ke ke bajah tu kapor ho walang gimla pen ilut ki baro hari kat kum ke be puli em pila ban pisdang ban wan ra ban ring dur deh jadi yang tak kumbakum ki beriu em ngi bakla ya kan kami benta ba ya ka kerteng jong men sim khot la replace no da gai dari Bible simut menta ka kerteng jong pi hi teh la weng no la ano da koi ka kerteng pin sngo kum no trai pin sngo kum no nga kerteng ye Doni jerwa sibat mata ki pen kelau na ki beriu ki ang nai khot choi pi sir Doni jerwa khot no sir Daini jerwa ai sir Daini adi andai asu ta kum no kan kata dai nga kan kata lambar balik kata kam dei ka kerteng joka lada ki perta yang ngaru nga teng-tengan jubab ro ne nai jubab no kan wan kum kata kamen sim nomor balai kam dei te kerteng jonga handai lada ipet bi yang apa di omai ai sedaini ngahapan pen beje ki ngabarang ngam dei sedaini dan lagi bokhat ngaru sedoni yang sedoni ikut kum ta dia ngam dei daini ro dei doni mo doni jerwa dia kata dei ka kerteng jonga dia ladah kapor bangi duai bangi ong try te you men sim bakut ngi ong pen ban pat try pak revival te utrai ongan pak kai kata revival markam dan dictionary jonga kai kata revival ngan pak onga ngatip tang iwe you men sim bakut ki apostle ki kam duai ya ka revival ki duai we you men sim bakut nomor bale kitip bakabor ka de hawe how men sim bakut tiga kerteng revival ngila replace no dah kerteng mensim bakut ngila replace no doy dah revival tinggi duai dah kata ngi duai syirham dah kata takadau bangaong ipi babun kipriu am baki snow baki yo revival ha kutu kopor baki snow baki ong kani kadi kajing tre ka revival jong ublay bagi pendan kami tak kentian revival am kata kapor tadi ma kata bangi i baka jinglong jong ki patang hadian tu kapor kam ne syo delakut kutu revival kiur lakut lang kalau namlong kum dah, ngatip babon kibri bapi ui hajar hendrio, awak gamang baro babon nang kiki jayu hadian jong katu kebaja, apa hadian lot, babon tang hadian arsnem dan laisnem kila yo brio no, tang hadian katu kanisnem jong hajar hendrio, tang dapoy hajar pra, tang hati kipor kini hi kelawan kala air jong kaperthai, kitu hi kibri babe ha kala air jong revival beki kiong, kitu kiju hi kibri belasa be ha kala air jong kita kidong pensit. Jong ka perthai.
Kenal bawan si Ahmed Paul. Kenal mono balik buan situ. Kidi Kristen sudah. Dia mono kita iki bayo ayo bang. Bayo revival ni. Kiju hi. Mau kitu baong yu Jisu hozana. Kitu hi ki baong pad yu Jisu ru. Saknar pernah. Tapi kitu ki beri hi ki baong bangi yu Jisu akan mau babuan ki basak marjan. Ko baong IPR hajar hendriu kadiki ki baplit ki kemat ke jong haro. Ngaklam yo itu ke jingkar tat ngaklam yo itu ke jingkio. Ngaklam yo ya ka bedeng ke bi ki wei. Hendri yang bapet pet ki beri bangai kendo barki. Habang akan mau bang ya denti kumta kiwan keren yang don kelaba mutno ujisu la janwan ngalayo iti ujisu ulong kumta la batai uang nga bela janwan no mesti no kumta filasir bi mensim janga kedet di sana la tieng la kio do ta ngon lek kumnu kelaba mut lek kumnu ya pedang ujisu pedang kumnu tu ujisu kelam no lem tip dia kumnu ban pedang ro wah dia ada kio na pedang bejna ujisu ngon pedang kan ko tiada mengalai iu Jisu na orang janwan lara ada kawat dam kumta un berat naik kibri bapap sudah jak la ting hanga to kopor tengah la perkat mau begini kibri kilong sisa sudah hari hadian juga tai benar benar layo berion ai layo lok nai ai benar benar jadi la ian osnan dalam dat yutra akan mau itai bawan keran ninga baong ban kela ka bombot no ita bayo baong bayo iu Jisu ta mentala da keren sepang Jisu rudam mesti nak cerita balai Namar belai hau tu kepori orang ayo revival. Mana badi revival. Usaitan ulak ban replace no. Mo mahaka jaka ajong revival ru pilak ban yo iwe. Yo men simbamban. Yo buan manne uburi ya ladi haka kerteng jong kai. Jak revival. Namar belai ngi pediang ya revival. Ngi kam pediang ye no. Yo men simbakoi. Namar haba pediang ye men simbakoi men simbamman om dan jaka. Yero itwai kam apostol ka batai syai. Puli bahaka apostol le penom lab bagi tu ki brio ki bawan saka jingkela ka pembuat ba ki yo jingker tat men simman ndan weiro ngalingo ba ndan weiro iro itoi hari ngi penban ka jingper kata ka kom trekam jong men sim jong bleh ka to kopor barhaba ngia pai pat ha ka di kopor kan sange an aswa sepang ka revival kan sapoi biang sibet hari mentang ini pai dapat saka weik ba ka mentah sepang kata ka jing tre jong men sim bakoi Anget kakta ai kadok not ke jong pide nam ke bang keran domene. Ha? Dia nam ke wat ke jing hikai be pila jio na kapor ni ke jing doai jong pi pila jing doai ke jing get ke jong pi. Ati pisong hak ni ke jakar ngati ha pod not jong pi ni so ya pi kata te. Kam li le ngak kemen be pim so ya ha. Namar balekan pelong pi wen jet benia. Ya ro itu ai. Sayid benia hidala diro pinsa syam ya ke. Namar balai ini pai ni kapor pat sei ke bentar ke baar. Ke bai dei ke bong ke jing the no jong men sim bokot. Habang i sepang kata ke jing the jong men sim bokoi kidan sibon ba ki bang aku ban hikai ha ka por na ka kam apostol lenong ka beningkong bat lenong ka bar kat bala ban pendap ngan persyang ban pendap ha ka bentang ini pe je ka jing trei jong men sim bokoi bat swa ban trei ka jing trei jong men sim bokoi ngi kidan ki ke balong pelaba ni pai ni ka por ini pe na ka kam apostol lenong ka beningkong nadu ka khot ka bakhat ar ter kan puli ha ka di kapor kam apostol ningkong ke dekat ke bakalar ter kom nih tin jumlai anda kumta kilelej phai sha Jerusalem na ulum balakhat ulip ubahajan Jerusalem kat ke jinglej singi sapatan dia onda kilapoi hapo kila yakiu syak kamra haba kaba haneng ha kaba kila yeshong u Petrus baru Yohanes baru Jacob baru Andrew baru Philip baru Thomas baru Bartolomai baru Matthias u Jacob ki kono Alphaeus baru Simon u Bashirham baru Juda u para u Jacob kini baro kila yaine daka wei ke jingmut ha ke jingdoi yang di kedan kakentian bat baro kila yaine daka wei ke jingmut ha ke jingdoi lambat ki kentai bat ke Mary ka kemiu Jisu lambat ki para jong ude dekat bakatsan ha kita ki sngi te haba Petrus ulayeng hapedeng kisenran ulaong te kumta ter isi i bolas dang ba Petrus bankran hari ha dekat ka ba khatsa ngaku apine pet yang tu ka benta ka baong bakini baro ha ka jingdoi ba kila yaine da ka wei ke jingmut ha ka jingdoi lambat ki kentai bat ka para bat ka kemi ba ka Mary ka kemi Jisu lambat ki para jong ude bahkan ni ka dan ni ki jingjer ye ki kerteng labatai ki kerteng jong kisenran jong u khadwei ngot bakhat ar Judas te hakadi kapor dan chu te barok khat wengot ki keteng senran lambat ki wei ki kentai lambat ke Mary ka kemi bat ki para jong Jesus Kristus balana pi pa ya ka Bible
pinsyam kam tam gospel jing honest nong banyo pinsyam ba ki senran alani ki para jong Jesus Christ kim de ki senran ki para tra jong Jesus Christ kim pediang yo Jesus bat kim nyoru yo Jesus kum ublay kim nyoru yo kum utau Messiah uban sawan leni kim nyoru yo kum utau Emmanuel ublay lambat ngi kim pediang yo Jesus bat ki nyoben ki kentat bat ki kran ru ki tien ki ba bha yo Jesus ki kran parsi ki kran siat ki kran da ka tien ka bangla ban ong ka tien ka bam pensong tanat yo tra hari kata sim la pen sange pat Jisu pat bandom yalap. Hari ngi ibo Jisu pat uya be la ka jong kalenti, ule be ke ibo dei bande. Bat hadien ba ulami pat Jisu ni ki bayapat. Amar kiniro ki i dala jong khmat Jisu. Dei hang ta ka pelong ki ba kiniro kin le kam do ba ki ong ngin syong lang hang ta. Ngin syong lang ban dwai lang bat dei kata hang ni la jer kerteng lang ki para jong Jisu Kristus. Ba ki para jong Jisu lambar ka kemi bat nang ta de ba kini ki senran jong Jisu Kristus kini baro ki lai syong lang melambat kita ki wei pat babaro la ong kumba sispa ar pongot kila dan ka wei ki jingmut hang ta dia ka banduai bat bandan ni ka wei ki jingmut am kolong ka bae ba ba ka tin jublei ko ong di babaro kila dan da ka wei ki jingmut pe bangin puli bang sai sien he tien bak ngakwa pinia pet ha ka bible jong pi ba pinio ike ba ka la thong to kini baro kila yai ne da ka wei ki jingmut ha ka jingduai ka bible lang di ko ong ba kila dan ka wei ki jingmut kan ngot da pedeng jong pi pila ban ong da ka jing slur nga hayeng hasam am ngilong bet ka wei ke jing mot dan em ka ba email in kwa da ka wei ipa in kwa da ka wei ki khon ki nong da ka wei babun ki bi pa ki la thiet hari ki khon ki ngam tre nga kwa da kata teng babun sin ki mi ki pa ki haban pan phai no e ka tot am dei tang kata rong am tip ka ngot da pedeng jong pi hang ne ba hayeng hasam jong pi ma hayeng jan miet lani dala miet kham tam de pilawan jeseng le kum ne pilawan jik syakri kelawan ke jikta ka jimpin kendo lani pilawan selok ber pastor be pisngau ada ka den ke jikta ka jong tra sibet dalit yeng tengah lum no gi khon barok ngine song duai mas ndang khon wan ngine duai no ha kata ka por baro la ka jong dan judan batre mana iwe inong do up ngan puli kot syua iwe up ngan phone brio syua up sipang ngan pendap syua kan ka program up syua ngimdan ka wei ke jingmot deh ka bible ko hani bikila dan ka wei ke jingmot nang taru kalau ong sa ka wei ke kentien habaswa jong kata ko ong bakila yai ne kadang ke kentien yo yai ne bar ke kentien yo dah ka wei ke jingmot kalau ka bae apa nomor balai hang ni upetras udan bat upetras ulang bakom do brio uba lar ba ka sentur ka jong u ka di ka bastat ba kasentur ka jung u ka dei kamdi kasentur ka ba bang ngan ngap jarno mata singi ya patras amu dito jat bri om bakran bet bot juap you know ban kan tadi nomor kata kadan bah ka jingi shrut ha pedeng u patras bat u yones tapi puli ha bro south league gospel pinsyam bet bo yones u yoro be yala de bu ang ade tau senraan ba ye jong utrai takada u patras u pen ibet yala di am ba u long kham hajan jong blei te takada u persyang bet dala di ba kumno am ba u unyo bet ka jing pediang na utrai te takada uang be Jisu nganum syai me banyap wangan yap lambat me ukrani kita kikentian ban pen i ya utrai ban utrai nga khamjan mangat me ya me ban yo honest te kabot kadi ka jing persyang ban pen i be hakado bet ban pen i balong number 1 ma kolong kum balong ha school te kenang bikino hikai kin kham i mo i pen pas ba lan ngi le ba ko ngu bhai kino hikai na mar balai kenang bikino hikai kin kham i o Petras beri honest kilong kum ta ki persyang me ban le ban yo ban ong bo Jisu un kham i ya nga bakini ka hapeng juki argot am ki shrut ba kini ki argot mo ka jor ba ki jing shrut te ha ka por ba Jacob bo yo honest ru ha ba ka por ba ki kwa ba wen song sekadiang we sakamon kak tien jong blai ko hang to ba mas ndap ong maki kita ka kentien para senran kilaya shrut ba makiru kilaya kini ba mangiru ngi kwa alang ban long man syong sekadiang man syong sekaman tingi bah apa deng jing sendranam kedan ke jing isrut hatu gilong kawai ke jingbon ya hari hang dia par hak kam apostal part 1 men sim bokoi hande ke bagi ki le hang ni ya baka balong ngau phla ba kata bagi ong bagi lalong kawai ke jingbon kumno Petras 1 ban 1 saya kata ka jing penret kumno Yohanes 1 ban 1 saya kata jing pendet kumno kini ki weru ki senran kin wan lang sakai saya jing pendet kemari ke beri ke kemi kalala bandong te ngaling ading ka kemi ki para jing Jisu li ka trai hak di kapor ya di ban sokhan je ngiru labut lang bi Jisu menda ngiru ade ben yo buram lang ha nganget hak to kapor kala bala bandan ke ke ba ka jing ya ki apa deng jengki hari am kam sim lalong kum ta tin jong blai ko ma baro kal ong kata ka kentien ka we da ka we ke jengmot ong bat nga ka we ke jengmot kawai ke jingmot kasuk banyo ai ne kawai ke jingmot
kamde ke besok kabae ba bandan kawai ke jeng mot habdan kani kawai ke men siem pen ko ngo war ke men siem pen red iroi try bandan ka men siem jong ka jinglong kawai habdan ka men siem pen red bar ke men siem ida jingkong Bat Petras hang ni nganget ulah sotu lambat kini kiwe ki senran lambat kita kiwe ruk si spa apongwat kila don ni kata kemensim ke baong ban penret kemensim ban pen kongo ki penret hai iwe bat dang taru ki pen kongo ya ke jing ong ke jong jisu baru jisu ong hak di kapuar ngan pulia lenong banikong dekat basau ti haba ulah ya seng lambat ki ulah hukum ye ki ban om let no na Jerusalem haliman ap ya kata ka jingkular jong ukpa uba ong pi layos ngau nanga Tien jong blai ko hang ni ya ke ibu jisu la dap ong ki ya kata ki bat ero try ki ko ngo ya kata ke ibu jisu ong jisu la dap ong ki ba pi penum let no na Jerusalem hari ban up ya kata ka jingkular hakani lengi i ba jisu ru umdan ke jingjah hang ni kam apostol nang beningkong am kalong ke ba phla ba am te pila julap dan pa syam kum kani ba kani ke jingjah am ke ngala ban ong ka badum tam hakapor jong ki kon Israel Ngila juang kapor ke bedum tam lani kata ka dark period kedi kata ka sau pau kata ka sau spa asnam hapedeng ka testament berembat testament thmai hei bam dan su ke jing itu lupa mon dadu ka jong malaki hadu dapo hapu jong Matias lah kapor jong Jisu long ka sau spa asnam kala dan kata ka jing pentip na oblai umdan prophet umdan itu lupa umdan ru am oblai kalau ka bedum ba hari hanga pada ngomong kata ka di bedum ba ngong ka bedum tam am di kani kapor ha kapor jeng kiri ki apostol Balai, namar hak de kapor Jisu laki sebenang men sembuh di perwan hiar. Dan menuru hak kapor jengki. Jisu ladap kiu sebenang men sembuh di padiu perwan hiar hak de kalendong meningkong. Handrai hakum kani kapor pat. Kei bikile ekini kisenran jong Jisu am kalong ka bai tenat ba. Ba kibat yang kata jingkular bau Jisu ang kalendong hak dekat ka basau ko ang wat nom let pat na Jerusalem. Hari pin up yang kata jingkular. Bar kei ka babat yaki. Sispa ar pongwat bikin dan kawai ke jingmot kadi kaktin. Iman? Kadi ke babat iki kaktin. Menu belakran ni tak kaktin o Jisu wong kumno pin up wat pat let na po Jerusalem. Up yang tak jingkular bar kibat bikak yang tak jingkular deh. Na bar be kibat yang tak jingkular am ka pelong iki bikin long kai. Kawai ke jingmot ka pomot ki kongo hakata ke ibu trawang. Kyong ngili syong hate ka kamera. Ngini let lang baro wat lang ngimi sutu jingmot handai ngini bo no syarut di kata jingmot jingmot hari ngini ko ngo ke ibu jisuang menta kum kita ka dong not ngidan rai kum ki banget tang namar belai thot para banget ngam tre wan jisang syu tang namar bite ipit yang kum tu ngam tre jisang syu tang namar bilara khana sepang jonga ngam tre syu ban jisang ngidom yau belai tang namar baya dom para banget ublai ule yu kan ule esu belai ya tang namar baya thot bat kibriu ngi thot lang yu belai Handai ka kwa banoi pia ka de por kwa banai men sim pi. Bar pia thot bat no bat kibrio. Wat ngap ya kata ka jing thot. Ngap ya ke ibu Jisu wang. Ya ke ibu ka tin jong blei ko. Hang ni kini kisenran jong Jisu Kristus baro ki i lut ya kata ka jing so meng ka jong ki, ka jing so sarong jong ki, ka jing so la ka jong ki, ka jing so nang ka jong ki. Kata ka jing ngau ban ong kham i manga utrai kham i janga ban pi ki lut baro kata. Re baro ki wan lang ka we ka jing mut ban ko ngo ya ke ibu Jisu wang. Up wat palet ya Jerusalem. Up yang tak jingkular. Ka jing pen ko ngo i ka tin jong blai. Ka jing ngap de ka tin jong blai. Kata swahi ni kong kelawan rai ke. Ka jing long ke ka we. Bat namar be kilong ka we. Kaktin jong blai ko ha lenong ka baar bat kaktin jong try ko ha lembar ba andala poi ka singi pentekos te baro glai don lang ha ka wei ka jaka te kindet lawan ka jing sawa na breng kum kal air bar ka babe kertap bat bala pendap ya ka yeng baro ka wei ha ka baki lai syong bat la pau ha ki do thliet ki ba pat penat kum keding te ki lai syong halor wei po wei naki bat la pendap ki baro do men sim bukoi ba ki lai sedang ban kran di ki pat ki thliet kat kum ba men sim lai bor ya ki ban kran ya ro i try Nah, pikwa ya kajing the jom sim bukut ha kajim jopi ning kong do dang ban syong kelas nursery ko ngu syai kaktin jong blai ya roi choi ko ngu iktin jong blai apa piwan sya kata kajing ko ngu ban penrit jadi ban pen ko ngu ledi kaktin jong blai kata kala di lupa kata kajing sedang ban pen i pila long ready ban pediang yoi yo men sim bukut lada pimla ban pen ko ngu wat ong ba kata ka de kijing tri jong sim bukut ngai babon ba gibril ki syakri yu blai ngai i ka kamba kaja hari kim julak ban pen ko ngu pan kim julak ban pen ko ngu ki ya hi ka kaban ban syakri yu blai ki ya hi ka kum ka jing sutu ke jong ki bat handai ban pen ko ngu hapo jing syakri jong blai bat kim tre
Bat ki ong pat kata ka de jing tre jumen sem khoi ngam la ban pediang kata ka jing tre jumen sem khoi namar men sem khoi utre ha kata habangi ngi pen ko ngo ektin jong ble habangi wan lang ha kata ka jaka bangi ngi seng lang yero itwai ka jing long ka wei ka long kata ka wei ka lenti bangi ni i ka jing tre jong men sem khoi yero itwai ha kata ka jing wan lang te kam de habadan marwei babon ba kibriu kam tam ki jing hikai mentai les dang ban mi ba pertai social media le ka paho palat ki jing hikai bagi dan ki jing hikai ki bami bagi ong ngim dan kam so bele jeseng syong hayeng ro biang supet live susngap tang bakil akran mo na po YouTube lapet na po dan kam so bele jeseng kam lele compare ara mun sim jumble ru la hi te bantre ha to ka jaka kadai kam dei lot pan maktin jumble ko ong papin om ni no pa de ke ya ka jeseng lang sam chi spa lai pulai le ka kran kum no ina pai ne ka por ni pet sam chi spa lai pulai sam chi spa lai pulai sam spa lai pulai kong kum ni hak mi ka babha bar ka internet ka no bagi para ki syong lang hak ya ka ban ya sok ka wei kentian yu wan biang ni ka wei nang ta de ka long kum ka jing sle ka bakador halo ka klik ka patut ya ki nyu tmo ya kinyu tama aran ken ka bahiar hagirmiang hijan jongu kum ka umjeru harman ka bahiar halor ulum sian na bahang ta ken utra lo hukum ya kata ka jingkerku ka jingem ka bahala kerta ken te hanging yu i bakak tin juble ko ang bahang ta ro dan ke ka jinglong ke ka we de hang ta la yu i bakata ka jing pensle ka bakodor ka batut ha ka jinglong ka we ngatrai ke mereka trai nganget bakade ka sam sis pa lai pulai ka de ke jinge thu lupa na banta ka lenong ka baar jong ka kam apostal hey beki para baro si spaar paungut baki wan kan banyelom lang kom si para banyelong ke kawai takadaw pendapet babun ki jing snang mo Jesus snang nado ka lenong ka bakhat saw hado bakhat nyaw tartar pinlap bet nado ka gospel jing honest lenong ka bakhat saw hado ka lenong ka bakhat nyaw pin syam bet ka kantien ka babun bo Jesus penan kam ka debe ka jinglong kawai iro itwai kadang ka bor ha ka jinglong ke kawai ngi yo i ya ka jing trei jong man sim khoi ha ka jing long kai ka wei ngi haban bu no ai ka jing ya pher jing mut namar bale tang ban wan long ka wei te tang bangan yo i ya ka jing trei ka bor jong man sim khoi nga kloi ban i no la da ki kran nga kum num no ngam pher nganam sngo i kata hari nga kloi ban wan long kai ka wei la da ki nyo ben yang aro dep sto kam le hari nga kloi ban wan long kai ka wei tang naman ta kai bangan yo i ya kata ka jing pensle ka jong tra la da bangan i ya kata ka jing the jong man sim khoi ya ka jing em ka jawa yero itwai lada kamdan ka jinglong ka wei ublei nomla banthe yumen sim bakoi amen yero itwai balai babun balang kiyap balai babun balang kiyap balai babun ki briu leche jesang badio thia kei kadau kilet jesang ki kre itnat yo kar kom riam itnat ba shei pin le jesang amen praise the lord yero itwai so comment shisha ba ki om ki le jesang tikilet li ban jesang par ki ong chulet ban thia ba babun ro ki yo thia ki kadau nomor bamdan ka jinglong ka wei ta kadau uble umla banthe yuman sim ba khoi ta kadau kila kala long no ka balang ka ba yap la da gim yap kum ka balang ro ngila ban yap simet do iro ijo ta de nomor kata kalong ka bakong san bhai ngila da pikwa bani i ya ka jing the juman sim ba khoi ngam ong ka ri bible la da pikwa ban yu i ya ka jing the juman sim ba khoi kloi sha ka baning kong do ko ngo ya ka tien jong blai sakaba arpat ban wan long ke kawai amdei ban seng marwei wan lang saka jeng seng lang yero itwai wan lang saka ta ka jaka hai badan ka jing trei juman sem khoi wan ban mat wan ba pin yu i ka jing trei wan na ka diga jaka ngi we re pin ju khot pi ka pot sport gi ju pentep ye pi maling ba ki jing pen bana ki babun yang wan ye we wan marang ta ngi yu i te ha ka diga jaka ngi i ka jing trei ka jing the jong no jong man sem khoi hajla jong i le so si ba ban pe katu ka bajar hajar rio baki ong ka Bible lani kata ka jing the jong man sim khoi ngadon ka jing keli ka bakrao ba ong sei menta ka ja pan sei ka ja ngam yi isu te maki brio ngi ki shir hamba to ka por bagi dang sedang ningkong deng i kadeng oh kadeng ki sukwa bi ban le benyalap ki sukwa bi ban kristien jong play ka ja no sei kamar ka jing keli ong yo dei ka Bible ne om dei pat man sim khoi Manu berdiri Bible ngamtip. Hari utrai jonga bang syakri ngatip, ba utrai jonga om jupha ri Bible, upha ye men sim bakoi. Yero itrai. Upha ye men sim bakoi, badai hang ta, aba andala upha ye men sim bakoi, ja yu pat ikini.
kadak ban itu kau katuk kat ni teli kidak ngan ai pi hakan kapor bagai ke bajah kam apostol haba anda kila adap de mensim bkhot ke ai baki kile ini pai ni kapor ini pet tin jong blai anda kila yo mensim bkhot ini pai ni kapor ini pet kam apostol lenong ke baar ke khot bakhat sau lenong baar khot ke bakhat sau ko om ni tin jong blai handrei haba Petrus ula yang lambat ki khat wei ngot ula penjam mila kaktian balai thu haki hang ni kaktian jumlai ko ang bahadian bala pendap dan sim bkhoi haka kam apostol nang baar khot ke beningkong ter ko bala pun pulei pi mene ngi syam hang tuang ngila yo i ya ka jing trei ya ka jing the jong sim bkhoi ba andala the yo sim bkhoi yaki ka depai ka khot ka bakhat sao pat kaktian jumlai ko ang handrei haba Petrus ula yang lambat ki khat wei ngot ya ro i trai ula yang bat no khat wei ngot ngine pej haka lenong ke beningkong pat lenong ke beningkong ke khot bakhat san lenong beningkong ke khot bakhat san lenong beningkong ke khot ke bakhat san kom nik tin juble ha kita kisngi te haba Petrus ula yang ha pedeng kisenran kong kom do ha kita kisngi onda Petrus ula yang ha pedeng juno jeng kisenran lenong beningkong de khot bakhat san ha ka de kapor pat the men sim bkhoi jiki anda la poi hakala nong ka ba ar pat anda la yo pediang men sim bkhoi ni ne poi biang ar khat sao pat ka ong ko blok tin jumble poi ar khat sao henry haba Petrus ula yang lambat ki khat wingut ya roi choi hakala nong beningkong ka de khot ka ba khat san ka ong Petrus ula yang ha pedeng jong ki senran bat la poi hakala nong ka ba ar de khot ka ba khat sao pat ka ong ula yang lambat kita ki khat wingut ya roi choi kaya kecing pera pedeng jengki diki artali shwa benyo mensim bkhoi kwale lidar hi maroi bet kwale sobanang hi maroi bet nganang hi tele mangaro ngem dan kamrate yino ino Petrus sakari kapor oh belai kham he snam mangate ye boro long lidar hi maroi bita le lidar hi maroi ki bei boro ki haban ngap bet janga kat boong manga kata be ke badai kamta pat yo men sim bkhoi usngo ke badai tadi nomor kata karai bu usim bolong banjit sedawai pat sendran tak ada kile tak bakhalai ong ka tin jong blai hakalo no menikong pincam kata mo kisuya thong dong tin jong blai ne ka khot ka baar penriu bat kile penno kita ka jingi thong kile da kata ke bo blai sam song ba balai ki poi balai baklai kata balai Petrus supoi balai kata kadar balai padan ye no yo men sim bkhoi dia na marbang padan ni men sim bkhoi usngo bet nga marwai nga biang bet adi sipai marwai ngam dan kam yano inoru hari ublei uang yam kata ka di kalenti ke babaklah habang ladap de men sim bkhoi ngi hab ban ya yang lem iman ngi hab ban ya trei lem ya ro yu twai umdan kanu ka jik sakri yau blei banong bahab ban yang marwai ban le marwai kat upol yang marwai de upol de yang marwai la nam la ne la oblei pelong pat upol ban yang marwai kidan bet kita ki bayang lam bat upol kali dia ka bayang lam bat upol ka balang Filipi ka bayang lam bat upol utitas nang ta de u Tikikos nang ta de bat u Timothy kini ki bayang lam bat upol ukram long marwai la nam la boleh marwai la hari usutu bat balai mar di brio bladap de mesim bkhoi uang ngam de manga marwai ngaha ban yang lam amen ya roi toy kadak ka beningkong du jahaba pi i ya la dia beladap de sim bkhoi jam bala wan sisa ka jing trei ju sim bkhoi dei shu manga la de mangi ya roi toy banga songu sha ha ka di kapor nam ta ki sakri ki jong blai banga bangandan hapo jong ki i pastor bante i pastor maulong kumjuri kongsnita ber kongros kini am ngasolingo ba don kapor teng tem ki kili tendangi ngin le akom no long dom long na le kan ni i ba kim jusim rai daladi kidan kirai ho beki kisim maki hari kidan kirai ro am kidak kali te nangi batang teng solingo eke bangi ngi ong ro ki pidiang beki le ro ta so kedep dia kata barang ta bang pulik tin jom blai plan kidi ki bri bladap doe daw men sim bkhoi am dei tang baong banga bet ka badai ya roi choi kham tam kum kata ka jinglong ngi ju i bhade hayeng mo email pa nga basa manga nga kamai manga ka pisa jonga kar baong nga manga kum ta kilang kumi pada nabi la tap mo kat bang aman bisa jong ade wa kam tam ti bang ki kimi bang long dang ya ka bong ke style handai de kini bang style handai am ka bomot kum ta ben kat bong manga ka badai ben lalu kupa kat bong manga badai ben akan bawa ipa jo i juang
yang haji seng tu di belai di Jisu meh, anak haji yang tu di belai mangah. Anak haji kerbong mana nama belai ngai pisah mangah tu meh. Akan masa bipa biong kata akan tiat ni kena kata siapa bipa. Ada belai yang penderit bipa, ada kata ada haban kelak kebembuat. Nak kata jingong jengi. Namar belai. Hakalong yang omla tang ukmi kumie na. Omla tang kami. Omla tang kupa. Kau pertai mentala ban longom dah. Pertai mentala dan ukmi ka keparo. Ngamla ban sim kerteng iki namar belai kadan ka sen sebut mah. Markadan sekaliang jongki ke sorkar larang akran ro. Malak ban kata tadi namar kata. Kau pertai mentala ban dan ukmi bat ka kepa. Dia akan jinglong kau wei, kum ke family haban wan lang deh. Bo kum kakmi ukpa bar kikon. Amdei karai tang jong kikon ka badai, kamdei tang karai jong ukpa ka badai, kamdei tang karai jong kakmi ka badai, ka jingya kran lang hakawei, bagi jing kran lang bar ka jingwan rang, ka jingwan lang ka wei ka jingmat. Katakan ka badai ban wan lang. War ka badai ka bakam ban syakri yo blai ro. Mo kalong kam ta deh. Ki syakri jong blai lambat ki para banget, nya trai lam deh. Pi pila ila di ban ong bangangam la ban nyalap, ngangam nang ban kran, ngangam nang ban doi. Hari pidan batel la ka jong ka benta ka jong pi ba pi pila ban nya trai lam deh. Ban wan sya kata ka jinglong ka wei. Ya ro etwai. Tang ka jing pen ko ongo jong pi ya ka jing penia jong ki syakri jong blai. Kataro la di lupa kai ka jing kerku. Kan mento yu kata ka jing syakri, la da syakri jong blai upen tip ki banget ban le kam ta. Hari ki banget pi ki ang ngam tra ngale kat bamon nga. Ka jingem jong kat bamon. Kejuang ba hari la jong kat bamon, te jingem jong aro kat bamon, boleh. Tada ki banget ki ong kum ta. Kemot kemwan saya kata kemlong la kloi ban wan saya kata jinglong kai. Koi. Kemot ki sngo hala di biang lat dala di. Petras padap men simu ko sngo be dala di ka biang lat. Ngan penya ji mangali. Udah yang ini teh tadi, fikti jumlah suwi. Maka ong ba udah yang teh. Teh kita kisi apa petras udah yang teh. Aish. Nah try nak badam ko siu nak badwai. Am bemut ban long kawai ban dwai. Kata kapor petras yang meniang. Teh ki moh ki banget barok badan hang ni. Ngakwa ban ong, ngakwa ban keren. Namar ba o judas. Uwei ni pedeng jungi ulah deh. Mau ulah lek persya tu ulah yap do. Ni haban jit. Dengin dia lek no kum ni. Ngin dia thong. Babaro rek yang ngam na. Kade bong petras. Balik pada men sim khoi. Namar bam dan men sim khoi jam. Ngin poi be ban sim ya karai ke babaklah ke jing joy. Pin sgo ko badai ye teh. Hari kan long ka ipat. Babaklah. Babon kirai bangi isim ha kejingem. Babon kirai. Gisngo ko badai hari ka feel no teh. Andala dap ja padam baso baka klam long ka flop no. Ha kata ka por ngisong pat kum no. Belai masya akum ka deta belai. Ngale ayu ka nyaya me be masya. Kam skap ipat terus basdang. Ngo ngajuang ini ka kentien teh, ka kentien belai. Mo kada poi kapor ka jingim jingiam kam slam ro teh kan kela balai no. Penye belai bun tong we na pedang ba. Bia ais tong wala kalayo balai. Tang selawan ki jingja aku ni kata jingim jingi lak na belai la kala na kum no. Balai. Balai ya belai. Balai ya belai. Kum ta bet. Balai kum ni nga ngale yu kum metra. Balai kan trai. Mena belai kan slam ban kalayo balai. Tadi nomor kata itu weng no nang tubuh bi khmat do bi ang be kumna blai. Hero itu ai. Na ibu rutu pedeng ubi bawel. Weng no itu bo bi nak khmat khamsuk ben de bi kumno bai. Blai. Hero itu ai. Kata yang ke jing jongi ki bangat. Baswa ban ja ki blai. Men sim khoi hikaya nga. Men sim khoi peni nga. Jalam lenti nga. Khnang bangadom bakla te ha ke jingem. Te kata ke bingi don kam hang ni upetros khamla ban ab. Bah ka jinglong do usim megarai babaklah. Babon na pleng jongi. Ngatip babon. Namar gijiyo selok iki babon. Bagi ong yatu belajar kamta. Hadim dadap selok iki kijuang teh. Ngala duai suai kani ngayus go tu try ong wat le han ngale teh. Te namar ta laja kum ni padam ngisok si namar belai. Yo ka we ka dak na ka de. Pe pimpat dap pura da we. Daman sim bakoi. Cisin ni bladap daman sim bakoi jam. Ublai onyelam menyi kalenti ke badai. Kumpul ia lami Petros kampoi perkara teh ni. Maka rekod ke bekat sao jo kalau nak baar. Wang Andre habau Petros ulayeng lambat ki kat wengot. Amen. Aku abanai mensemi pi. Yang lang bagi syakri jong blai. Yang lang para mangai. Yang lang bar kita ki jing pinya jong ka jing syakri. Apa ka jing syakri kalau abu je sang doai. Ngan wan kan ben yang lang ban doai.
Ngakloy ken banwan lang banlong ka way abaki syakri ki jong ble kilapan bana bakan long kum ta ka jing syakri ngan let ken bantur ban let dang akan bawa bi pastor si sin dang ong ba kadan kata ka way ka jaka ka jing syakri ba bakilawan ya thu si pastor bantai ba kata ka jing syakri ki ong baki nong let jeseng ki de bitang kitu ki nong bat program jong tu jeseng ki para baget kim juan kinang wan jeseng ki de bitang kitu hi tong chairman unong duai kinok sengap ki dang kitu te arngut langut tang para maki mdan su menawan para baget kim kwa syur hi banwan banlong kai kawai ada kwa ban amen sim pi long ki balak loy banlong kawai mar ha jing long kawai ka don ka bor ha jing long kawai ka don kai ka jing pen sle amen iro etwai kam de yangi bangin chulet maroi tra kam hikai ngi banlong kom ta ngi ha banwan lang ha ka jing long kawai ma de hang ta bo ble ha bo the men sim ko hang ta ngi yo ka ngi jing pen sai bangin nang ru ban sim ya ka rai ka bede kata di ke poin ke benikong do andala awan men semokoi ni stang banlong kum ta nang tang ipit segi wepat ki poin hadian juga ta ke baca andala awan men semokoi kawan ke jingslor kawan ke ida ka jingslor berkata ngala awan pulih ha ke por kam apostol lenong waar ke khat ke bakat sawi ma ar khat saw pula pulih mentan handrei haba Petrus sulah yang lambat ki khatwei ula penjab bila ke ketien bat ule itu ko pi gerang ba judia bolos dang ban keren ni kita ki kentien Petrus Swaya kani umnut ban keren. Ukran tang hapdeng jong kita kipara. Handrei hakani ka porpat ka tin jumblai ko ang bulas dang ban keren ha kita girang ba judia. Bat pi baro ki basyong ha Jerusalem batu tip dia kani batu syashkor ka tin jonga pe hakani ka por ngi ibo Petrus was dang ban keren ka jingslor. Mano bat yano ukran ni kita ki brio ngi pe hakani ka por lenong ka baar ka dekat ka basan. Ko ang ni tin jumblai di ko baar dekat basan. Ti kala dan kita ki jiu ki basyong basah ha Jerusalem ki brio ki brio blai na ki jat ban rio baro ki ban napok ka beneng. Ti haba ki ngau ikani ki jingsawa upat ba ulai wan lang bar ulas ngau lingo na ba ki brio baro ulai skoi ke ketien ha ka ketien jong uhi bar hang ni kidan kita kibrio kibawan ha kata kapor bala syong banduai de kini spar pongot hang ni Jerusalem bar kumta kita kibrio baro kilawan ko ong ba kidan kibrio blai ong ka ketien jong blai hang ni kidan kita ki jiu ke bong ba kini baro kilawan sekata namar balai ka dei ka sngi Pentecost ka sngi ke jingle niam jong ki jiu de kini baro ki jiu ki wan But la pipulih ka kam apostol hakalenong ka ba arpaw lay pinsyam ba o Petras lambat ki senran kiteng bat kiri apo ka kamera kimnur ban mi kam apostol lenong ba arpaw pinsyam mi kata sorry mi kam apostol gospel jing Yohanes lenong ka ba arpaw ka baktin jong blay ka ang ba ki senran baro ki syong hawi kamera namar jong ka jing tieng ya ki ju ye pai ni ka poring ni pet gospel jing Yohanes lenong ka ba arpaw ka dekat ka bakak kendai Gospel jing Yohanes lenong ba arpau ka dekat bakat kendai kong kum ni anda kumta habala janmit ha kata kasngi ning kong jong kata yau bat habala khang ki jing khang ha ki ba ki senran ki lai don namar ka jing sapti yang ye ki chu hang ni ki sapti ngi do ya ki chu kini baro ki senran jong jisu ki syong ki khang jing khang mlong ban mi sabar mar balai jisu layap te Namar sa kajik sapti nga ngin le syukum no. Dan situ try banya dayangi. Hakato ko por tidak kajik seluruh backsuit. Ki backsuit ni siya tabi. Gospel Matias lang masih pau pinsyam kata. Kidawan ya tur syu try ngila back giksuit ngila pen kia ki papang. Glawan. Monobatov. Ngagay kilalet kajik seluruh si gibreu baro mono baraksuit. Wan ngan doi ngan back mentam tas pang. Mas let jisu pat kini baro kang jing kang to perda baro mlong re. Marga jing tiang no ang tin jumblay ya ki ju. Henry Delapoy kam apostol nang baar pat ketin jumblay manu bayang pat o Petras lambat kita khat wengot da ka jing sdor ki yang ban keren ni ka ketin ki jong trai. Amen. Ya roi trai. Habawan o men sim ko iwan ge ka jing sdor. Ya roi trai. Ya roi trai. Amen. Pai bat ngaruh ni ka por kam apostol nang basau. Kam apostol nang basau. Kerkhot ke ba arpulai terter. Kam apostol dekat ke ba arpulai terter. Hang ni pinsyam ba ki lai syong duai biang sa sisien. Anda ki lai syong duai ngakwa pin puli ke dekat ke ba arpusau hang ni pikong kam ni. Kam apostol sau arpusau kite haba ki lai ngoi kita. Ki lai penjam mela kektien ha ublai da ka wei ke jingmut. Ya roi tuai. Kilawan biang da ka wei biang ka wei ke jingmut. Tian namar biki wan ka wei ke jingmut. Puli ban nga mantapat ha ka dekat ke ba lai pau. Lai pau bat lai puwe pikong kum ni ketin jong blai
dak bak mekner no ialah kakti ban pen kia bat ba on yo le yaki dakla bat ki jing phala dak kerteng ukon bokoi jong me ujisu anda kila duai te la pen kinyo ya kata kajaka ha ka ba kila ya seng bat la pendap yaki baro demen sim bokoi bat anda la dap yaki demen sim bokoi pe kila yo bat kila kren ya kaktin ublei dak jing slor ya ro itwai ya ro itwai kadak banyu i beladak mensim bokoi pikiran ye kaktin jong blei dagai dak jing slor pim ting pim leran pim salia pikiran ya kajing sisa basausi baka perthai bengi menta wat ya kajing sisa bala thok pelan dei kumne ki ong em kam dei kumne kamut kumta ngi sedang ban sei pat sedeki we ki jingmot deki we pat ki jingmot deki we pat ki jingmot ngi simpat dak kata ka we ki jingmot bakai ha bat kum kajing hikai jongki ya original jingmot pan ngim tre ban sim ngim kran ni kaktin jong blei dak kajing slor babun ka perthai mentale yam ka dika ngala banong ka balang bakam tam ka badan ham bapo megalia ka dika balang ka ba compromise abang compromise ka bumot ka bay telon lang ka bay kle lang siya ka perthai rubo kejat hi so blei rubo kejat hi nang ta de la dan tamasa jo ka perthai keju hi maro babun balai tamasa perthai kustaan sedai de dia yang tak bakal perthai bengi ngi am menta am ka dika ka perthai om ka ba kloi ba ban compromise ngim lok slur nam tau trai ngim slur la pimget yang adam tes ke jing slur la dia hayo let hayo la pi kindu you know ba itu para balik jeseng langkum ni ong yero itrai ong ada yero itrai not ne yero itrai dari kindu taksi sok taksi hey yero itrai kindu surat yero itrai not benar nak kemai sien ba kumta ngai kindu itu i dia la kublik ti kumta la pertang nam di kublik ti la pertang saya yero itrai itai dan liba kumju aku kumna ya biru kumju tangan mandang yero itrar omnut saban kompromis li suk ba hari habadap men sim bako jam pislur ban kran ni kaktin jang play amen wala pim tip bonru hari ki bi tip am pinok mai setelak bocok posto bentai sini ya ha mo pikiran bi tira kajing slur pim buri rete hari babon apa jengi pelatip gadi babaklar ni la le ki badi jong ka perteru le ka le langan le compare ada ba piang banut ban keran ka jing slur ram keran de sisen tang sisen sapet de hadian ka baar ka balai ka basau kala subut dai ero itwai o petras yang ban keran ka jing slur kini ero kaktin jomblai ko ang bagita ki brio baro ki basang banduai mde tang petras menta pagi di sekta ki banget ang kaktin jomblai apa kila dam banduai la wan men sim ko yaki bat ka khlam ong bamaki kila kerthat ne kila kelon ne ka kham batai ra te kumta ka ong ki de yo ki kran ne kaktin jomblai ka jing slor menta bu jing kli yel de pislor ne am nam tau trai pislor ne am banong em ya kai badi banong em ya kai badi banong hoot badi jomblai pinong hoot ne pinong kam le le ne inong kumta ne kumno na kata ka syong be karai hangi pa pia dei ki bri bladap de men sim bokoi pen kran be ye kaktin jong blei da ka jing slor amen yero itrai am te pidwai pa ri bible de pa men sim bokoi ka syong setengah pi nang ta de sakawai kadak hakalenong ka basan hi jong kam apostol anda bagi dei ki bri bladap de men sim bokoi Handrai we brio bekerteng Ananias lembar ka sapira ka tengah jong ula dia no ikabri bar ula buri yala dia si benta nak jong ka dor ka tengah jong uru kila ye bujlam bat kata ti lawan lam tang si benta bat ula bu ya ka hakikijat ki apostol hari Petrus lu angko Ananias hatu balai usaitan la pendap ya me la pendap ya ka dono jong me ya ka ban syukur no iman sim bukoi bat ban buri no si benta nak dor ka ba jong ka bri ka ba ki dangsa kam simla long ka jong mehi bat anda ladi no ru yaka kam sim ladan hakabor jong mehi hatu balai bamela pun yakani hakadon no jong me mem sim la syukur ki brio hendre ya ublai hang ni ngi yo i ubrio baradap demen sim bako open bed yaka jing bakla amen kadang got na pedeng jingi pinot ban ben bed jing bakla pinot ben bed dari ben bed jing chao ko do deh pertai mentam kaya si sahabat le ikan ni ngakran ni kata am kaya namar balai kam dei ke besok hari kadon ke bentapan moh ban ben bed moh lekun jikiwei pertai mata tarap yang kenno
di kun le jong pendet kalau pi bagi kun sepi kile bamdai keran de yake iman dara kile ke bamdai lani ki ba pi itu ba pi ye bisko bakan di kalong ke bamdai pan ke start no blai keran naik keran ko bakaran petras kumne kalau ko pama keran petras tu abi dan lar pidan ke jingai kumne ban keran ta keran ka bhae ada pimdan no jingai kumne wat keran namar balai kan dikot no sendar ke jingai dai hadre ke bang aku ban keran ki briuk badap men sim ko jam kem salia ki ban keran mar ke basni ngem la ban pediang ke jing sakri iman ka basni ko umur ke debi ke ka basni ngamla ka pop ke debi ka pop ngamla akan mau godan ka wei ke jing sakri bang ayo hapo YouTube mo kadika ka wei ne ke jing sakri bang joso tanat ba ban pet iki mo ki praise and worship bagi ki alam dia kata ka singi ki khot i wei pastor na bar mo ki khot i wei pastor na bar tu pastor banabar haba uwan kata ka jing sakri kan ba ki udang worship lambat ki mo udang worship lambat ki kata ka por bala IT no pa di u ban keren bar ka por ba ukran da musyuk do kti becedian uang ka praise worship team kadon ka aurea ulet jeseng jeng giwei dah ukro kti beca ka praise worship team baru uang hakani ka praise worship team kadon ka aurea bat sisa kalong sisa kumta ba kita ki arngot ki nong tem hakata ka praise worship team ki one word cakmat ban pendam bar kilaya ha ba jing songka galingo utau pastor uang deire te nak to ka balang ro uwan na ka wei handrei perkhat pi ulet sa ka balang jong ki wei ban sam kitin jong blei ublei pen pau kumta ma long badap ben sim ko uong be ya kata kadang apa YouTube ngam kan mau su ka kerteng jong to ka sarman be Ukraine ha to ka jaka hari Ukraine be dan kumta ta upen bet yaki bat baro arngot ki wan sakmat bat ki kela ka bamat karngot hana preng jing islor ban le kumta ban kran be ke babakla ka de babakla pasusi babun ki jing sakri kitip bau ni brio babam sap hari ki pen song lang pan haju ka polpet bat sakri jong blai kitip uni brio khoj kitip bau ni brio am bet rete ha ka jing em ba boka em lang baka perthai handrei habadei pan basong par hapo pulpit pan haba sam kitin ke jong blai hang ta pen song lang de nuat rate banong ba ka jaka japi kam deng ni pila ban song hang de kani di jaka jong sakri ke jong blai nuat dan trai banot ngam tip ki bapet ha ka jaka ngam tip nga challenge pi pinut trai ban kan ni kata jing sisa kan hari ki badap de man sim ko ke badi banong yong ba iman mdei ban penderan ye ki brio hakmat jeng baro hari personally marmet ikran ke be pile kalong ke bamdai iman tesakawai pergedak kini kawi gedak padam ka ba tam do yo bangai andala dap men sim bakot pila bandan gum gini kiwi jinglong bangla pani kan ni bamenta pate ka ba bangan ui haki bangai kata ka dei ka bansha ya ka jingsha pencitom ki bladap men sim bakot kilong balakloy bansha ke jingsha pencitom ini pa ni kapor naga gospel naga city subhama benga naga ni kam apostol lenong bah nriu pat hakal lenong bah nriu ka dekat ka ba hinyo dekat ka ba san nriu san kong kem ni kam apostol nriu san kong nik tin juble ti ya uto pa ba baro ti kata kala kejing ong kala pen sobha yu to pa ba baro kumta kila ye jid Stefan ubriu badap da ka jinget bat demen simakot bat Philip bat yu Prochorus bat yu Nicanor bat yu Timon bat yu Parmena bat ya Nicholas ubalakalaniam ubana Antiok ya kiba kila pen yang hakmat ki apostol bat kila ya duai haki balabu ya kati haki ketin jumpai ko ang bakila long kibriu bladap da ka jinget bat men simakot pe ka khot ka bapra kong bat Stefan mentala simpat stang ini wi ubriu ubakateng Stefan bat Stefan ubadap da ka jingai ye bat kabor hani ketin cublai ko ang ba dan tahu wei syakri jong blai pa bakateng Stefan la ang bau ude wei ne kita ki badan lang hapdeng jong kita hispar pongot mo bayu bentalang hata ka jing duai jong hispar pongot hai bela the imen semoko Stefan ki ang bau de wei ne kita bat ketin cublai ko ang ba Stefan ubadap da ka jing ai berkabor ulale ki kampla berkidakla bakrau hapdeng upet ba hani ngi bau Stefan ulang ubri ubadap da ka jinget ubadap da mensim ko ubadap da jingai ubadap da ka bor banang tau lale ki kampla bat ki dakla ate babon na preng jingi ko malong kamta de nam de na ngiwan sa ka jing sekri ngi dwai yang trai padap da mensim ko chome ba knang bangan let ban bukti ki bapang ki yok ya oh bayap on mi pat ha
Beliau berdiko on mi biang tengah kejat. Kuat kejing pensle. Oh try pensle. Oh Lada hak sengi bagi syakri jong boleh kiran cepang kejing pensle. Keluar try ban wan cakap try pensle. Pendan kam mengat try. Dari yo kejing hikai le ke baong ban try ban pendan kam te. Ka pembuat ngi am ngilak keluar buat ban mare. Barang try pendan kam mengat. Kuat te kata kejing pensle. Mo ngangat pi dapat deng jong pi ngangat babon dapat deng kuat ni kata. Man ong mangandon ni kan dak khala apa deng kejing gitu. Mangani i abang ngadwai kan i kan jaga kamba ki dak ki bakra. Karang dapat deng jong pi hak kejing jong pi ong ngalaju i. Kajing dia dan nak dak kelak nak dak kebakra bang padu dia menor dan hi thai doi biong kli ma doi biong kli la yo kia de doi pang jerho ma ta la yo kia ne kum no na da yam ne kum no na kladan ta ki dak kelak thai bakra kajing japi Nang tengah keli deh, ngah perthai mentah tu ginang i nami isu nak kum kene. Hak jela jongi am ngam hi isu ta. Kini kita kelak bakrau ta. Kum baja kam apostol kan. Ngapet ciki we pat ki ministry kam tam apa YouTube apa ni ciki we pat ki jaka kam tam ki jaka ka ba jor ba ka jing sa penstam ben. Yo i sisa kita kelak ki bakrau sisa. Oh kita pela ba bas ngolingo ba kum kini pat jujiar ta ki ja kum ta. Hari banong haka jela jongi kum kita jingja ngam da syam than cho kum kata. Ani ktin jebli kong ba uni Stefan udah beladap dah kata. Hari uni jo Stefan ban. Hadian bola keren ni kaktian jong beli jong jingslor. Kaktian jong beli kong bahang dian jong ni bola yang ban keren. Bat kum tau la ya saj bola keren ni kaktian jong beli bola batai ya kan nongrem jong ke jinget ke jong. Nado ka testament berem bakum do ke ibaro ka tho sepang jong Jesus Christ. Bat Stefan ula yalap ya kata. Bola syim nado Abraham bakum ta ter bola keren. Bola penpoi bet sedu saka ding pernah. Hadai kata ka jingkeren jong Stefan pat kam pelong baki beri kin sekau tenat. Kadan penban kata ke ka jing otslah ka donot ke jengki. Berkata ka ong ka dekot ka basan pusau hinyau san pusau ka ong mniktian jong blei te haba kila ya sngowi kini ki keru kila otslah ya ka donot jengki kila otslah kai kita jimut otslah kila so bitar kila so shrai kum ba kila shrai yo Jesus Christ am ki ong ban sadar pna bet no yo Jesus kum ta kila shrai yo Stefan ha ka ni ka por ki ong em yo ni Stefan to dei ban pelet bet ta de namar kata ka tien jong blei ka ong ba kum ne ka ong ba ti haba kila ya sngowi kini ki keru kila otslah ha ki donot bat kila keryat beniat ya u Henry ba ulong par bala dap de mesim bakoi haba ula khmit shan sebeneng ula yo i ya ka buram mulai bat u Jesus ba u yang sekakti ka mon mulai bat long hakmi ngayo i ka beneng bala ple ba yu khon u brio ba yang sekakti ka mon mulai Henry kila pertara ka tien bajam bat kila set ila ki skor ba kila phat kertap da ka we ke jingmut ha u bat kila ya shop no yu sabar kata ka snong bat kila tham mau yu kita kinong plate kila bu no ela ki jan hak ki jat we somla berteng usol ti kila ilan tham mau ya Stefan habau dang duai ulaong atra jisu to pediang no ikemen sim juga ti ula dam ya laki khosiu bat ula pertara ka tien bajam atrai wat thau haki ya kani kapap ti onda ulaong ya kani ula ya thia no hakatu kalenong ka ba para kalenong ka ba hinyo ba kalenong ban riu dokot ba pra tien jublei kong Stefan ubadap dak jingai berakabor bagi jing pela bagi dakla ki bakrau odi ubrio mam balale ki kam pela ki bakrau ka Bible ka kam patai kam pela ka you Henry ka sho bagi kam pela bagi kam ki bakrau banganget ki kam ki bakrau salatre hande dela poi hakani ka benta par ukran beni ka weiro ka dak par ka bakrau hatula namla ula ukran beni hatula berhukum ki anggal ka kum sam khlai puai ula ukran beni hari nomor long ubrio bla dap nemen sim ko habalawan ka jingyap ha uro syakti ing su e ka jingyap yaro itrai hari mangibat hang ni tang bating sa abe na yang ro dap situ compromise ben le persya abe ka jingsa tang ban lat na kita ki tak cuma lat na ka jingsa akran tang ban lat na jingsa akan tho tang ban lat na jingsa nyo ben tang ban lat sapet khmat kum tu dap situ compromise ka tien jong lei hari hang ni pak tien jong beli ka ong pat Stefan ya. Stefan ong amtra ban compromise. Oh iki bangal apla ka de ka basisa. U Jisu la pen i ya kalenti jo ka de pna ba ulaya ba ulama. Oh ngaro ngan ma. Iman. Ba de kata ba lalan thamau yu. Tien jong beli ka ong haba umau la heriu mo upor i ka ipat. I yu Jisu.
Rekod pesan-pesan. Handre bulang beladap dengan sim berkuat. Habis ulah kemit san sebeneng. You iya keburam mu belai. But you jisu bayang saya ketika mana belai. So pelaba. Kiwe ki kejingyap. Mau iya nobat. You jisu. Kaya bepi you iya mapi. Habawan kejing sak pencetamban. Kaya kita kejing sak pencetamban yang kejing menjongi. Hajla jongi kejing sak pencetamban kede bitang katahi. Kabasa syok himei pa. Nade basa beno na yeng. Do no kajaka puta. Lani ilok ipan yalat no. Lani ulok ube no. Takum kita kideki kejing sak pencetam. Lani ngilak bancu sak tap. Ngilak bancu atek do telai. Do ja sitayau artayau. Kita kejing sak pencetamban. Hakajla kejongi. Ngamong ba kita kim dei kejing sak pencetamban kide. Ngam kaya bengi syam apa jela jongi ta. Kita kejing kejing sak pencetamban. Henry. Kejing sak pencetamban tak akan ketian jong belai kade kejing sak penyiap ban. Hadien jong kani pindah pulih, pinlap baik babon, kisenran jong jisu ki hab banyat kejing sak pencetamban. Mendai tang kata, na pipa ya ke partai borok kawai, lat no tang hapok Meghalaya te bami. Watang ha asam ru kadan kejing sak pencetamban. La bahan pelong jeseng, watang hani ka jela badan mardat ba ka jela ka jongi. La Central India ro ka bahan pelong. Kamdai ka masuk. Babon ba kiri hai balasan syar de kiwe pergi janyam ha kita ki jakali kalau ka ba bandan ki jingit kristan kamde ki masuk Henry ki banget pat ki bladap syar ben sim bokoi kim tieng namar kim yi ki jingyap ki no ya jisu ya ro itu pi yi no ma pi ya no pi yi ha kapor bawan ke jing ke jingim jing hi pi bo beli dan sejingai ne pi jisu na habakwan ke jing syak pencetam ben ya ke jing pi ya no pi jisu ne pi ya ke jingyap na Walong kebalong ki kon Israel. Ublei ula pelat ki napok keri Egypt. Ada pu paro ula be na dia napoi ha kaduriau basau. Ki kim yo ya kata sangti ke jong blei. Ki kamba bo blei ula le hari Egypt ki kelanut. Andala poi ha kata benta ba ki pai sadien ki yong pe kita ki Egypt lawan be ingin dadian ban peniap. Ki pe cakmat ki yong pet kini dan duriau basau. Moses mo ni la mingi sini baniap. Ki mi ite ki ibitang ka jingyap sudah. Ki pi mapi. Lalu pi tak kejingyap kebemut pimpat dan mensim berkoi. Dap dan mensim berkoi pin ibi na. Ya keburam ke jong trai. Hani ketin jong blai kong kum tate. Uyo ya keburam jong ublai. Bat you Jesus Christ. Amen. Ya no pi. Lalu pi orang ayo ya keburam ke jong blai. Ngayo yo Jesus Christ. Apa deng jong kejing ya. Pisngau ke ban yap no sisa. Hari ngayo keburam ke jong trai. Pisngau bala kem kat sisa ke jingem kata-kata. Kum Kristan le kum kata ka banget. Kum kata banga syakri hak yo blai. Pi bakata dang syakri kata dang kem. Kata ki jing kidawan kata ki jing kidawan. Ai ngo yo blai lawan kum kita. Amar haba kidawan kita ngayo no. Ya Jesus. Amen. Yo ala kamwan kum kita yo ngayo penpan ke jing yap teh. Abawan kijing ki banget. Ai ngo yo try nomor kata ka promotion. Amen. Ya ki banget ke jing ka promotion. Hari ki banget pe ki ong no traweng no ka jing na ka. Ang tra ai bore ka bangan job bangan buram jong me. Ya roi try. What you pet na ki jing la pi pet na ki jing pi ha ban chong kelas yang sa sisen. Ki jing ki wan ban ai promotion yang ya ki eryong ki wan ban kentiu kelas yang Abawan ke eryong ke jing mau ai ngo metra ke di kepor bangangan ki kelas no. Nada kamuan eryong de hangta kan pinsa haju si haju. Insya Allah kiwei kisan ngam san pe kiwei ki duai ki long kum tu pat ngapat. Amen. Da syong jiseng ru mustu sutare syakri yubleru hasun baji pe kiwei pat de ki syakri sir hambai try la dia pat haju si haju. Namar balai kanjing kan pelong pi pelong ya. Ban kiu kelas. Pet Ustapan, ukiu kelas na pertai sebeneng. Amen. Kenapa? Iki banget kanjing ya pro kadai. Promotion. Nak hendau. Sa beneng. Ya roi cuai. Hari ngipat bay benur pelat di kerja pertai yang tadi kata, "Teram ku ayau ro trai." Dang benur bediap. Dang bun tu trai ban le kata terkadau. Trai perkuara beniap. Dang tieng ika beniap. Henry, ki bedap dan mensim bukoi pigiang. Trai ngak loi anytime ban bat meh. Amen. Hakado ko por trai makhat ya, dang ladap ya ka thong ba mi bai. Aku loi ban. Upoli wang akwa ban na ta betrai. Wong syong teng namar jong pi ki pai ba tadi mereka tahu wang asyong. Handai wong trai kali la kwa ban na. Balai beladap doe. Men sim bakoi. Ya ro you try. Yet ila dia mentah. Aku ada ke praise worship team ada ke port kemat. Sedang mendiat ila dia. Pikwa revival. Ne pikwa men sim bakoi. Abadan men sim bakoi. Kadan ke jing slor. Kadan ke jing penret.
Kadan kajing pen hapo, kadan kata kajing pen kongo. Habadan mensim bukut, pi bishar hak iki badai. Habadan mensim bukut, pilang belakloy kan ban syak sitam nama tahu Yesus Kristus. I pastarang i jukran bahas pang kajing syak sitam nama tahu Yesus Kristus. Tengah keren cuy kata kebentah. Tadi namar kata ngapen sengek atau tangkat ni. Nada keren si pang kajing syak sitam mereka jerong bah. Ada i pastor orang i jukran bah nak kapor akan dikacaka. I pastor bantai i jukran bah kadang-kadang kata so. Kijing kai jong ki babon ba si pang ban syak sitam nama tahu Kristus. Hari kakwa man pen IP yang dia beri tangkat ke bentapan. Piang aladan yo mensim bukut. Hari ngadang tiang pat kajing yam. Piang adan ni mensim bukut. Hanrei pat ngartatiin wad. Piang adan ni mensim bukut. Hanrei ngasyap tiang. Ban keran ni kajing sisa. Yo akadai tang kajing keta jong mensim bukutnya. Yo pis ngau pat beladai. Kajing terai jong mensim bukut. Yang ne puan cakasong kajong ni. Ini yo ban dwai. Nama ta kita bapet live. Ini yo ban dwai ro nama ta jong hero. Syua bangin dwai nama tajam pi aku ban dwai syoi kita gi bapet ha ka kapor. Namte pilong gum no ha condition ka balong pilong gum no. Ha ka jingem ka pi pilong gum no. Piong aku ai ban dap de men sim ko hring am tip gum no. Tin jong play kong pediang. Pediang. Supan. Lado kupa bakan jado kupa ko de pertai utip badai ka babatam kat lo kupa jong pi bah beneng ong trai Jisu. Lada pipa ni men sim ko utrai wong anai. Pila bandam ko siu tu ka jaka ba pi pidan. Kini hari kita jong pi peni syuk pa ba pi terang sisa yang mensim bukut. Kini bodan hari kerja harus pilak bandai kata. Pilak ban kini hari kita jong pi. Mana mensim bukut yang terang yang ni. What replace dan ni what bujili no. Ya kekerteng jong oh. Udai mensim bukut terang tang yo. Mensim bukut yang terang yang ni. Mensim bukut yang sekaliang yang ni. Syua bangin ya duai. Hari kapor ki kwa ban inlet ban mani trai ngai ti si pastor fan de kapon yelam ni ki jingrai spang men sim ko e kapor Jesus men sim bakut kamu ngatang ami men sim Tuai de kapor nam tai de ki bapet. Yimen ki para. Badan hayeng jo pi pila ban khabrep ki khmat ki jong pi. Ba kini er ki ti jong pi ngan tuai nam ta jong pi ka de kapor. Try Jesus. Yuan ha ka de kapor ban tuai nam tai ki khon ki bi ki jong me ka try Jesus. Try ki tep ba khlam men sim jong me ki blong ye. Khlam men sim ka try bar me mo ang ka bha ba me man do ban pha do ito men sim ba khot ka try. Ka do ka long ka bayap ka try khlam men sim. Madai namar jom sim bako jom hita bingila ka traban im kat kum kaktien jom ni
Marka standar ka tien jong me ka trai ka krawe ban poi siang taka jinglong janai da ka do onam la ta trai hari day men sim jong me ka trai ba pala igi ban poi siang taka jinglong janai ka trai mani ka por nga dwai nam ta gi himan ki para ki bapet ki bakmi ha ka ka por trai me pandap me kiro da men sim jong me ka trai Jesus hey ke jakaba ki dan ka trai ka por ha ba ki dwai ha ba ki kner ki ti ki dam ki khosil ha ba ki khot kar pa de me ha ba ki kang shme nga nget ka trai men sgo men juba be ki ba me men pandap me ki do men sim khu jong me atrai Jesus mar ki dan kam yo men sim jong me ablai trai men pandan kam me ki pandan kam rat ba ki ye men ai jing tengen me ka men sim ka do nuot ka jong ki trai ba bon na padeng jong ki ka trai ki ya ding ba ka jing so si ki ya ling ba ka ta ka jing sha nyo ben ki ya ling ba ka ta ka jing so long barwai ki sngo ko ba ka trai jis ka parthei jong ki ka lak kot ka trai hari hari por ga dwai nam ta jong ki kam pat kot ka trai ki no mi i ka jing yap kombo Stefan ka trai yu i ya me nga dwai ka trai jisu a bikin yu i ka buram jong me ka trai jisu Atwai ka ding poram ta jong ki papang ki bastom ro ta ki dia ma de jing kia me kta ki me pen kia ki ka twai patrai ki badan kam ki jing pen trai me pen em ki ka twai Jesus ki bri ki ban yap no ta kin ki em yang pat ka twai Jesus ki bla du jing man ki yo ki jing man ki bri ka twai Jesus ki bla wan pai no sami trai ka ding por ka twai Jesus me pen slur ngatep ka twai ka ding jaka bon ka twai Jesus ki bakmi ka twai bikin yang syukri hande ki syapting mela khot ki bikin dua hande ki syapting mela khot trai jisu bikin syukri hande ki slur hari le ka pot trai na marjo ben sim khot jome ka trai kin slur Stefan slur kom ki bang ki slur kom ba Petras slur ka trai kiru kin slur ka trai jisu ngida hari ka kuno iki wi piwe agar teng jong jisu ngi dwai amen amen ngai trai ka kui pi baro ki bepet in se syam yang hagawe par ki syukri ning se yo yang pat hagasi ublen kerkui ina dwai ro hande ka pot